kayu kris utrai ka pertei kat no ka jing taba namar baya unong pen im lakha pediang baro haki donut jongi ya utrai kan rato ajaka ha donut nin pediang da ka jing koj namar yukun ublay nin pediang kaluj wan ale indem bat nin mane ya uken ratu badang kha ha donut ya ungin pediang siêu ba da ka donut ba ko jong pi jonga ya donut ya ungin pediang siêu ba da ka donut ba ko jong pi jonga ha donut ya ungin pediang siêu ba da ka donut ba ko jong pi jonga Mas balakarku hakamit blak hayu kris jisu jing sawa keleng man ki jaka namar baya unong pen im lakha priang baro haki donut jongi ya utrai kan rato ajaka ha donut in priang da ka jing khoj namar yukun ublay in priang peluj Dembat min mane ya uken rat pun blay badang kha ha donut ya ungin pediang siêu ba da ka donut ba ko jong pi jonga ha donut ya ungin pediang siêu ba da ka donut ba ko jong pi jonga ya donut ya ungin pediang siêu ba da ka donut ba ko jong pi jonga ya ungin pediang siêu ba da ka donut ba ko jong